Kumle ye pi perlok maro ki mape ye kani ka video. Te perlok menta yanong in kno bat yanong in ngai. Namar kumba filatip bat filayo i. Adon ka wei ka samla ka bala sha kno sha le be jot. Po ka bri nyu trep jongi trai leng ba ki social media ki news filayo ti lon. Bat menta lami pat ka khubor na ubasha kem lakno pat ba ula sarep kala ha kate ka brio bat kajingjia jong kani ka story kala long ka bajrong bha kumta ko ki perlok senrang kan thai daya husiar daya pikir kajing ya long perlok lane kajing ya de si samlawat lah breng kajing ya sing thu jing motro da ka mon sing bha ndai dang sat fet adin habor ha ki bor jong ka an kumta khna ba like ni kini ki baro to daya long ki bai ti brio ti play kane ka long kajing kan tu baro ya pi perlok baro kane kalong sisa ka jingja babai le rang ye kali jongi bakat barang ya gisni ki por ka jing sniu kalarang gelei apo kari ka jongi kumta kumki khun samla chenrang kan the aba don ka jing de si perlok ne samla aba phile sniu bha ne le kamen giar ya ka ba le ya ki kam sniu khnang ba like ne kini jingja ka e baro ka jing kim ka jong pi nang ru ba kan dong ta ika burom long renyeng ke jong pi bat kunju ika ying ke sem ke jong pi bat kham tam apo ka im lang sa lang